Hadien ba ki pulit Anti Narcotic Task Force ki la ïoh ka jingtip ba thikna ba ki don arngut ki nongkhaïi drok ha ka bus Night Super ML 05 T 8121, ki la talasi ïa kane ka bus ha surok Shillong Nongpoh. Na kane ka bus ki la ïoh kem arngut ki briew, u Sumit Naha bad u Rahul Ghosh. Haba la talasi ïa ki bad ïa ki pla ba ki rah, la lap artylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drok heroin. La lap ruh phra bilor bad kawei ka tiar inject na kine arngut. La rah ïa ki sha thanat Nongpoh bad la pynngat ïa ki ha ki kyndon aiñ kiba ïadei bad ki kam khaïi tuh bad khaïi be-aiñ ïa ki drok. Ki jingtohkit bniah ki dang ïaid shaphrang ban lap ïa ka tynrai ba ki la ïoh ïa kine ki drok bad shano ki thmu ban pynpoi ïa ki. U Sumit Naha, 21 snem ka rta, u khun jong u Manik Naha na ka shnong Dibrugarh, Assam. U Rahul Ghosh, 25 snem ka rta, u khun jong u Shankar Ghosh na Dibrugarh, Assam. Ki tiar ba la ïoh kem na kine ki arngut ki long ka drok heroin 21.05 gram, phra tylli ki bilor, kawei ka tiar inject bad artylli ki mobile phone.